Bapinyo ia ki kubor man lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ka channel kana kicha. Kari China kadai kari kabangi khamyo sngau ya kijing jia ki bakla khla bha ki ba le se omju khamjia koi shakiwe pat ki jaka lane kiri dangha kini ki khniat sngi ki balalej kawai ka video ka blaring dagi paiba kari China kala saphyang state ba ha ki social media kidan ro ki news channel ha India masyabar ke India ki balapan mi ya gane ka khubor bapla laong ba gane ka video lapan i ba ka jing hap ki wi ba isur khai bha ha ka ba ki kali ke la shatap bat ya kilenti ki singken ru ladap tang ki wi suda kane kala jia hakasnong lia oning ha China ki nongsong snong jong kalia oning dangshen kila ong ba kila wat jakasa hadin bakasnong jongki kaladon da kajing hap wi basur khai kamba hap slap na sing beneng kajing hap jong kini ki wi kala long ka bajur bha bala tablot ya kilenti ki singken bat ya ki kali kibreu ki hapanon kam da kasatri haga por bagi yai manyada na kini ki wi ba hap na sing beneng katkum ka scientific journal modern nature network laong ba kini ki wi lawan ra da kajing jur kal er balapan hap ha ki benta ka te ka nong ba kanai ka de jong kajing stang jong kajing wan ra ya ki khnyang haga por jong kajing ki eryong ne kal er ka bajur donru kibreu ki balaong ba kimde ki wi endre ki de ki sentiu balabun kum ki ding tu lep ki ba juphu kum ki wi Susu kidon ki baong ha ka Twitter habala yu I ya kane ka video ba kine kimde ki wi ne ki kenja khnyang henre ki de ki sembai sentiu ba hap na jrong ding dang don ru kinong batai jo ka microblogging website badang ya site ya kane le se kamla banlong ba ki wi ken hap ha ka dur uslap kalong ka eke ka bas ngau lengo ba kumno kan long ba ki wi ken hap ha ka por slap laong susu kinong batay ba kiwi kila banwanra dakal er ka bajur patra ya kiwi syasuny pat sahap yang syakandeu katkum ka New York Post report laitu ba kaju kajingja kala jia hopanai no pra ha ka ba kingej ba kini ki khnyang ki hap na jrongding kum uslap ha Florida de na kane ka taw bajur plat kajing kret la ongru ba kalong kajing ya pher ba ha ka por kret kan ka dum ya gasngi ha kanong ba hadin balas dang kala kajing long ka sing beneng ki khnyang klas dang ban her kandau